Mentak sni lai tarik ubnai bakharway jong usnam ar arhuay. Kareng uot youth club Soras Imship kalaplong ya ka opening football tournament 2021 hareng un. Chairman ulapnya yak program hakani si estaba ayo yak jingkran na usuldar un Milan Kongwer Finance Secretary Kenton Thaba guest honor Ksan Boklang Karshiying Chief Guest Arina Nyota Board of Thanks Robert Khongsa. Bat kita ini ikong erina ngengej baru hari itu akan dikasinong kajongi ila juan manlon sunem juan yudiat yang akan dikasinong kajongi ngaru itu kuat gedang-dang kumbakan saw hatsan sunem ay itu bat ikong erina ilong berjuan bangsa akan dikasinong jongi ngengej baru belakang san belakang rimba kila yoi bai jusha dia kata ek doite ngaru ngajukan mau tu kuat ngaju le syong nakmat ban pekai namar kaneka dancing competition kum ka sinong ka jong ju pelong sisen sisne bat hadu kaneka kuat ngayak hidu bat i kumne marmat Henry Wilson yang didusu dak tosnem la balong nadu snem kenai puar kenai puai untuk terter bad hadu kani ka puar ngaptip ka ka jimut ba iwan ban pri ya kani ka tournament ka jomi ngangai ba idon ka nak bentai jomi ba iwan pri ya kani tournament ban ngai kumlei kitbok ketwiang dak bentau presiden secretary kibelaya kendu ya ikong erina banuan bantri ya kanika tournament bat kunjuru ngai kumlei ya kiru rembang biya dolang hakanika pon bat kunju ya ibaksan bok karsie ibijuan nak kapor syakapor Banwan hakan ka sinong ka bai ka jomi ban hakan ka puat ngamban se ban kren ya ka phang phamtam ikong erina ibawan ban pri ya kan ka tournament hiyo ya kan ka madan jomi kalong kumne kalong ka barit ban akerpat akhmat jongki ladat pidon galat kalenti ban pilenti nak benta jong ka sinong ka jongi bab pinyarap lem nak benta jongi bangidangla ban penhe susu ya kan ka madan bangidangla ban penitinat ya ka jilek kai ka jongi bat kawai haswa pensyong nak patrit Ahmad jong presiden bat secretary balan Hidon ngajing temu banjit ya kisamlah tiba-tiba panyaleka ban kekerpat pintre sitom banjit ya tino yaleka papinra nagawe gejaka syagawe gejaka ban nakaliang kajongan ngakubur mangan yarap bati ban ngadon rangkat bati lada pila ban le puta banjit ya kini lekai nama tujuh hakini kuat bertujuk tujongi kita menta hidon kam panlong berbit hagis kuat ya kaba kilong suang marsua jongi kilaseng nado usnem khat khandai spa nyuk dai te hadu menta kaniga klop ka yai sa ka yai im kam siam laja teng te hagisnem kam tam hagisnem ki bakam haswa kaniga klop ka kam paw ha haki tournament fer apo jong kaniga thai sora ka jongi te dai namar kata kadau pentik sim yang ini kum kinong yalam presiden secretary bati executive committee hi ya kaba nginyo ban pelong ya gane tournament wala niyo i bukamadan kalong kabaduna na dong sedong tehen rei ban pesngau tenat ban
ai kalat yagi khut samla ki banakan ni kathai banakan ni dong jungi te ngimbal se ya kaban sim ya kan ka benta ya kaban pelong la ka pelong ya kan ka tournament wallahi ni i madani ba red te nakaliang jungi kum ka seng te kabangi thu kalong ban kentiu yagi kena samla la kalong na po juga dengan sinong lane la kalong ki bana sebar juga dengan sinong namar gi ini gi kendiat lagi snem yo i ba kaduna pha kanega tournament ya kabaki kena samla ki badon ga sak kapong ya kabakin mi hamadan inrei kamdon kalat yaki bakiniyo ya kanega lat kum kanega tournament football te nang nei sekman idon kejing angnut ban kentiu ya ka sinong ban ya ka than jingi hi barok kawe te ngaru amdon subun ka kentin ka por inrei ngi mi lenti ba nang nei sekman kumba i simkes lawan yu i do jong ka kmat ya kejing long jo kamadan ban kejing don kam ki ba dangbun te kham tam kumbangi tep ba ilong i nong yakit no yaba ka imlang ka salang hagaliang joka sinong kathau ilong iwei ngi riu kan thei ibi dron benta kham tam ka ngi thai chila constituency jongi ngi hmilti hagi snem ki man sawan ese ine i shipkes jongi in salong ro iwei nakinong yalam lane watla inlong ro inong mi khmat juga ni kata ngi hmilti kata ka benta bai lawan beri ujian kan ka sinong jongi te nakaliang jongi ro ni penpau ka jing snungu ka jing skepuram la benta ka long lak loy ka jongi te nakaliang jongi players sngo ban ai play sibune ya ka ba ki opening team nakinegi arliang ki team ya ki playo wan man play perda ya kan ka tournament ka jongi te kmilanti bakane ka jingi lekai ari ka sngi pin i ya kata ka sap ban ya kata ka talen jingi lekai ka long ka internet Dari bagi thai pat hang bai dei bat phang jangan ka si ka bamta kata ka long ka jing pli perda ya ka jing ya ka tournament jingi lekai naso ponong ka don ka berta atli ki berta ka bongsan kata ka long kinong pnya bat kinong sim berta Abang ipai, siapa ni kebentuk ni semua pan orang bah inong penyiat kami ni besok ban organize ni ban penyiat kami ni tournament kihapan hitom kihapan wat kihapan penbit penbiang nadu ki referee hadu kum kini kerusan ban Cina tolong ke keba kihapan du tiak du dem tang dah kebentuk bagi angnut bagi kuat ban sei yang kata sap jom kena ki jongi hak kami lakai football masuk ban ong tai ai geti bengi thak geti ke bajam ya ka reur yut klub ka balala ban penbit penbiang hadu kat ni ban pli biang ya kani ka jingi lakai rani ban pen hi biang ya kani ka klub bahkan nang phu nang thiang nang ni semat ka bengi ai mesim lang borok to in ai thakti ya ka reur yut klub sei bat ka baar kalong ya ki players kibe sim beta klem kinong pnya om don nong sim beta bar klem kinong sim beta om la ban pnya kini degi arkli ki beta ki bongsan ki bangi don kam bani trilang hindre ki tin frank ong striving towards perfection kabamut kinong pnya ki don ya kajong kathong hagi bala pensngo ba ngidang red kamadan ngidon kam ban penghe ya kamadan tengah so ban ong ba habai de bakali ki beta nakaliang jong ikong arena kelapa snow pada long kepala berkaliang jong iru persyang ban ya snok tilang ban penhe ya dengan badan lada ila dengan soban ongro nakaliang jong nak ia ke klub pada ke snong persyang ru ban lek ya kendu bat ki department sarkar bd pada sports department lani ya kinong kami khmat ki mla ki mdc ki jongi baki sobhaban kene ri ban kampen he biang ya dengan badan
sai sin pat tikinong ilakai ni soban kuntugan pham na waril dero ade hi na ilakai habang ilakai ni don kathong bakta kathong golong banyo thep ya gagul Kata katong jengi ban phep ya gol kolong bangin penan kam ya la ka sap ya la ka jabian ya la ka bormet por phat basak ka klan bat kum tar ter bangin long fitness ha ka bangila ban yele ban jok se katong to haji la ka ngidon ki borong ngidon ki bajok dari kata ka jingram ki jok ketika experience ha ka madan ka bangila ka ngiro gilai le kai hagi babun telingi tournament ngisoba ka jingjok kaduna hendak babun hi ketika barem dari kata ka jingram ki jong ipat ka ai mensiam ka petrash tom ka pen kistap yangi bangi hak ban trash tom ban kistap ban mara stap ban kilomet bakata ka jing kilomet jengi lai gidon ka thong hakoi ka sipat ngiyo ya ka jingjok kum ki players subhakyar nagi jinglin ki basneo subhakyar nagi jingdi ki basneo penle jingmut hala ka jong ka sap ko play ai trash tom but hakoi ka si pesadai way nagi player ubakraw tam ha po athai ka jingi ban ha ka jelaru bro way ladang ipai check history jong ki football hagi ri keleng perthei in lab bagita ki players ki khammi naki madan football ki bahaya nagi nagi madan football ki berit kum madan rakut kasong hanga hafi nini kasong hafi players hafi sung thu sai yeladi balada fi kwa sisa ban players sobha treshtom sobha kyar naki jinglen ki basniu Jiwan raya kini ke tournament kadai ke wei ke thong ke bahe bha namta jongi ki kun samla ki basyong ha kini ke than te ke jiwan raya kini ke long ba ka thong ke bahe bha ba ki don ki klur ki basa ha kini ki than riwar jongi te kumta lakin tu ba kini ki klur ki long sha ki trai chirham ha kini ke kam yele kai ki pet biham bha yala di bakin yo shisha ya kata ka nam gabolan ra ta ustad re klur jong jani ka megalaya te andadan ta por kalam kot bat kamsha lai slei kini ki player ki laiwan ki lai ap du minute te ni sia kren pat agawai ka por rei ka jitmu ka long bet ba in wat ya kita ki maulen nai ki badan ha kini ki thanwan ba ki poisha ka thong ka bahe ka banong kita ki player jong ka state bat ki ra ya kata ka nam ka burong ha ka than jongi ka le barok ka wai bat na ka liang jonga ngadong ka jing ai sobha ya kini ki gerung ut sports Karing ut sports youth club kaladon na kaliang jonga bakalam ais ko bha ba persiap lang ya kali ka program ba ki penyaj te nakaliang jonga ka aya ka prize ka winner bat ka runner up tengah khot ya i nong penyaj jong kali ba impan pediang ya kali ki jing ais ko bha jonga ai tarik ulu bembalap long ya ka inta Apen beg dakar wai singa pelong hari ujung Baro umri ubastat Mano bala balen Baklam dapli kalat Kumno lai bakret Kane ka kentien Kasyam na belong sosotha Baro orang umri ubastat Handrai kajing hanglat ini kadon Baro umri ubastat Mano bala balen Baro umri ubastat Mano bala balen Handrai lada kempli kalat Kumno te ulai beneran Lada ni kempli kalat nimla beri lekai Syaki thong thong ki wei pati prias ki ben pau Dei tang kalat kelenti Kapan priya ki khon samla Balai hangni hangi don kini kena begini ki samla ki bayang lang hangni kani kade ke nuksa kini ki kenari kide ki lawai ki bagi pateng jongi ni hadin na benta jongi uske teri na benta jongi ni ki belano ke ngim dan kalsu ka sport hendrai ka bokong santam kolong bangin kintiu ya ki khon samla kham dam hakani ka sila konstitusi ka jongi ka jingang no jongi benta kom kinong elam
Kabang ina terang adu kata-kata. Pigi samla kena esi mentah kena kena menjemi. Ikat padi pi bapini lek ai pa. Kat kon jingan nu jemi mentah. Lada. Napedang jofi. Pidon kasap pani lek ai pa. Ngila ai ka bo. Hagil lefri bikin pek pen silek. Uno ya subapet ban yen lek kai. Uno biar bebet ban yelek kai ya utang ni kentiu bon yelek kai kenang bon ra ban yelek kai pa kenang pengin ra ru kum kinong yalam ban ra syahmat da ka thong mo jang ni kabang ila thu kalong hi dei kata te ngi ai khum lai ru ya kinong yalam la rim jong ka ROC ibala dan bentalang bat ni kan ni kamadan kalalong dei de ka jini punya pesta tu jongki kilala ban penhe khendiat kan ni kamadan ngemla laki kham na sengu ai buram yaki khamta makiru kilalong kita kibala pratinti yang hakat kan ni kasini ban pen itana ni kamadan Kemudian ke kapal mentang la akilo akira prima te betul dia Angkol, mandi angkol.